kani kade ke jethu khana lengkot sapang jong ke jerap jong uwe ukada yegi wei pat ki jatmrat bat kani ka khana ka donru ye ke jihikai ke kraw hapo jongka hatu phila jerap yeno bat haba phidon kam mi ke jerap ka ei ke ban jia lada omdon manu bayarap ke liang yipi hatu phila jupan lut ne am ye ka bori ka donut jongpi hadu bakanda thli kani kam de satya ke jethu khana sapang jo ke jingsno sarong yele hanrei kani ke jethu khana sapang jongki ei ki badon lo jong uput ba balai ke jerap yeno ka penjot penban yipi kani ke jethu khana ba ha ke wei ke rutwa ka ba jirngam udon uwe ukada uni ude ukada ubala tip ba ude uto ukada ba khlantam ubadon hapo jong gata gatham man la ka step hashwa ba ka sni kan mi ula dep don lupa ha ka jingtre ke jungu ula ra lupa ke jingkit ke bakhian nagbata jong ga wei ka masi uli rab ban ring ye ka wei ka kali jong ga wei ka blang uli rab ru ye ka jingbam nagbata jong ki langbrot ula trei sitom ban yarap nagbata juki wei pat kimrat wat la kim syam le rap yu menuru lada don manu ban pan yu ke jirap yu ju ong am yuki udon tang ke ke jenget bat ke tagalong lada ngala ban yarap yu wei pe wei barok ki badon hangni kin saburam yanga sisin geski hanrei kat kita ki jirap bagi jingtre sitom ke jong ban yarap yuki wei pat hanrei om syam don weiru uban buram kelyang yu kita ki merat barok ki syuro yu tang da ke ketin da bagila ong ba pidei ubabha pidei ubasbun ngim tip shu kumno ngenle lada om don shu mapi kliong haba uni ukada ura thaj om don ba ithu yu haba ki kijat kijong u gala thaj bat kilalwaj watang ban jam sakhmatru om don weru uban yang bat uban pek bat isen airu yu haba ki yu i ke jingkit kijong u kabla dap smam hagamat kumta gila terwa biang ha u ba unya kitlam yiki ha ka wei ke siteng sngi uni ukada ula kelon hajan jong ka karukom ring bat pan hiarman sim ke jong uru kelalong ka bakhia bha ka mat jong u kala pedung de ke jingpang ka don ka wei ka blang ka bala yak nang ta najan jong u bat kalaong phila na em ban yarap ban kitlam ye ki pla jonga hadin nang tas ka wei pat kalang brot kala penbot ban ong ba hadin kata yarap yang aru ban ra lem ye ke jingbam jonga om don weru uban ong yu hatu usat uklan nem ha kata kamit uni ukada onda ula kendit nangta ula pek yagi klur syasahid benang hapo laga jong ga donut ke jong kidon sibun ki jingkeli ke jar ba baling along marwe hadu katne wat la kat kiri ki jiarap ke jonga ya wei po wei ke badon kam ye ke jiarap haga sngi ke babot uni ukada lo wan mare byang sha kata gatham snob ha yarap ban pentelun lam yanga iyo nu mau ong usri ula ong kloy hangni kala simpor yanga katu katni khlemat uni ukada ula pek bat ula perkhat thangta ningkong ula kut jingmut ban su ong bek am yu hanrai kala don ke jele hapo laga jong ga donut ke jong kai ban jia la do uni un ong yanga bangade ubasnu kai ke ban jia la da snow tonat shu yanga ha ke bakadu ula haban ong hooj kat ba udang yakun ban yarap ban khli ya utau mau ukada ula kelon biang sasisin krup hangta uta usri ular khibeng bat ula ong philanang penslam penban ye ke por ke jonga kumta uni ukada ula lekna bak nangta ha kata ke jenmit ka we ke dekar teman kala lek sajan jong sukijai kani ke dekar kadai kabla im daki babun snam bat kala yo ilut ye kita ki mrat barok ki em hapo jong gata gatham kadakar kala kran de sur ke bejam bat kala ong ba haba pek ke phi nga i ba phidon hapdeng ju ke jingku slai ke bakraw ukada ula jobab ngalia rap yu wei po wei ubadon hapo jogre gatham hanre nga klem yu i weiru bakindon ke jingsngu ya gata ke jiarap ke jonga bat nga sngoba ngadon tang marwe hapo jongre gatham kadakar kala kongu irga khli bat kala ong yathu hanga meno phile yo ya ke jiarap ka bakhdu na uno parlok uba phi philadap ban yarap yaki uta ukada ula snap jar hangta kadakar kala kran de sur ka jam phim dei satya uta babha hanrei
pidei tang uta uba syak pendon kam. Bat hangta ukada ula kelumar jengmut ba balai kumta. Beteng biang kadekar da bakala ong ba. Haba piarap yanu kata ke jerap ke jungpi kam don dor setia watang kendiatru. Namar kam don ke wiru ke por ke ba pi penong na ke jungki. Bat kadei kene ke bla penlong iki wipat ke badan hangni ba kim syam la burom syu ipi. Hoj pila ban kit ye ke jingkit ke bakhia jongno ru. Pila ban kelat wat yala deru. Ukada usngau kumbala penpat ye ki ke badan hapo jong hangta. Kata ke bamut ba ngam don kam syu ban yarap yanu nang ni sakmat. Kadekar kala jubab. Ka jing sange ban yarap kadai ye ki tu ki bom sngungu ya ka jingarap ke jong pi. Hanrai yarap ye ki ta ki ba buram ye ke jingarap ke jong pi. Haga step ke babut ukada ula persang ye ki ki ba thamai haga jingmut ke jong haba ka masi kala ong yu ba un yarap ban kitlam ya ke jingkit ka batam ke jongka ukada ula ring bat penher mensim jelu bha hangta bat ula ong kamasi kala penhe ya lagi jogi khmat ke jongka bat kala ong balai phila kala ni menta ka donut ke ju kada kala kende hanrai ula yang haju ngala thaj balat ula ong da ka sur ke jam ngam la shu ban kit shibon menta hangta ka blang kala rkhi ukada ula sedang ban sngu thu menta ba hadu katno udei uba kongsan ka langbrot kala pasyo hangta bat kala ong peit uni ukada menta ula sedang ban lek sarong bha bat ka ka ba phlai kala sedang ban jia hangta ukada menta ula sedang ban sngu sting yelade kadai ka sin ka ban ningkong du hagi ba bun snam ba ula yo ban syong thaj ka ba kum kata ka jing syong thaj kisngi kila nayat kidon kattu ka nik imrat ki baron hangta kila sange ban ya kran yu ki weipat ka kentat yu hanrai ukada ula ithu ba kadon ka ka ba kongsan hu ba pleng kini kimrat kim syam la buram shisha yu kumba ula kemilin tihi daladi wei masidap ubrang samla ula wan sa ukada bat ula ong ngadon kam ye ka jirap ka jong pi hanrai nga kwa pat ban ya trelang bat pi kumta kilia trelang baro ar hadu bakendala ban pendap ya kata ka kam ka jong ki hadin sita yo haba pei yo ne ukada la iba udon sisa ya kata ka jingko jingkha hau ki kjat ki jong kala long gi baklan ka dur khmat ka jong ka tingsan bat ka long jai bat ka ta ka thamru kala sedang ban kala baro kimrat kibran ha ka tham kim la shu ban shu dawa na hanrei kila haban kerpat yu bat kila hapru ban ya rap kaliang yu kum si banta ban pen ya ka ta ka jing sngungu ya ka jingle ka jong ha ka wei ka janmit kadakar kala wan phai bat kale kendu byang bat ukada bat kala ong habanga pek ye phi mata nga kumba kala don ke jia pher ga bkhrau ukada ula phu samrkhi hangta ngadang ya rap hi hadu menta ula jumap hanrei ngam syam la pensi tom shu yade habang ya rap yanu ko ngu khri kadakar kata ka de ka but jong ka jing start kalong bat lingba jong ka de ka jia thu khana ka donru ka jihikai ba ka jiarap yanu ka de ka kam ka babha hanrei ka jiarap ka khlam uput ka long ka jingma penban ka jing sebun khlam da buram yalade ka kelalong penban ka jingma yalade kam dei satia ka jing sarong ka jong phi haba phi ong hanrei ka ta ka de ka jing start ka jong phi sange ban yarap yagi tu ki bakwa ban ring bat pen hiar arsut yepi sedang ban sumar bat yada bha yala ka jong ka bor ka jong phi namar kata lada udon tang we ubriu uba buram yepi ulong kham koridor bunsa ban yagi ta ki shis pangut ki basukwa ban pendon kam yepi lada pi snow tanat bangan nang wanra susu yegi kum ki diki jethu khana snow bha sa like bat comment yegi video khublai sibun ta thadu bikendu ha ka wipat ka video